Ma Pala ba un long MP ba don burom jong ngi. U briew ba bit uba biang, ngam ong u bym biang. Hynrei sngewbha ba ka party Congress mynta ka la nang hiar arsuk. A mano ban mih bujli na ka Shillong Parliamentary Constituency? Hato phi dei ïa kiwei kiwei pat ki party? Poi ha airport ïoh jah lynti. Phi tip ne phi tip ba ka party NPP ka don ruh ka office jong ka hangtei ha Delhi kaba ngi ong ka North Avenue. Hangtei phi peit ka dur u Conrad, ka dur u Prestone, phi ka jreng. Ani ka pyrshang ban wad ïa ki party jong ngi hangne hapoh Meghalaya. Ïoh ka don, ïoh ka don ka dur ka dar jong ki hangtei. Ym dei ba nga kren beiñ. Tang ha Byrna ym don. Hato ïa beiñ? Ka Delhi dei ka nongbah jong ka ri India, ha kaba baroh naduh u Prime Minister, naduh u President ki shong hangtei. Khein ma phi ki shong hangtei. Ka jingsngewkha nga ong ïa phi ba nga nga leit join ha ka party NPP kaba la palat. Namar teng teng ngan ïa leit sha Delhi, nga kynmaw don ki paralok kiba na nongkyndong. Phin ong na Garo Hills lane na Jaintia Hills. Poi ha Delhi ki jah lynti. Poi ka phone shana. Ko Bah Prestone, to sa sngewbha ïarap lem kita ki bahaïing jong ngi ki mut ban leit sha jaka ai sumar. Ym ithuh, ym tip kumno shano. Nga ai ïa ka address kong khie leit ïakynduh hapoh ka party NPP. Ngi buh ïa ki nongtrei hangtei ki don man ka sngi ban ïarap lem ïa ki paidbah jong ka jylla Meghalaya. Kata ka dei ka party NPP. Bad ïa kata kein ka party kaba nga kwah ban ong ïa phi. Sngewbha wat pynlehnoh ei ka vote jong phi sha kiwei kiwei pat ki party namar ym poi shano shano. Nga kren ïa kane ym dei kumba ong phi ba nga kynthoh ïa me. Mih mynta sa ki party kiba ngam ithuh itaw shuh, shu ïa kynhoi, shu ïa kynhiew, ha ïew ha hat. Haduh ba pang ki shitom la i kumban ïa ïam. Shu jait shi jait bynriew, shu jait shi jait bynriew. Ani ne krat. Phi ïeit haduh katai ka jait bynriew Khasi Jaiñtia. Leit buh office ha Delhi. Leit buh office ha Delhi. Ym dei tang kata. Buh ki nongtrei kiban ïarap lem ïa ki khun samla ki jong ngi kiba shah thok ha ki kam, ha ki jam, haba leit pule shah thok. Wat ju heh nia tang kum u pyrthat u thiang. Kam long kane. Kam long. Nga na ka daw ko ki long kmie ki long kpa ki khun samla ba ïeit. Nga da khot, nga da kyrpad rit. Sngewbha. Wat pynlehnoh ei ïa kane ka election kaba nang. Ngi donkam eh ïa i nongïarap jong ngi. Balei ngi jied i Doctor Ampareen? Namar ka briew kaba la biang lut na shnong. Kaba la mad lut ïa ka synshar paidbah naduh i kpa u hynmen rangbah. Lada don mano mano na ki nongkitkam ki jong ngi kiba la kham senior, lehse ki pynrang khmut pynrang khmat, sa pyntip shuh ba u Prestone. Nang jyrwai shuh. Balei nga ong kumta? Namar ba teng teng don ka jingsngew ban ong nga dei u senior, utu dei u junior. Kata ka bym ju lah long. Ha ka synshar paidbah ngi ïa long kajuh. Ym ju dei ban don kata ka kyntien ban ong nga dei u senior lane itai dei junior. Hynrei bunsien ngi nang kiew shajrong da ka jingïalong kawei, ka jingïa-ai jingmut lang, ka jingïaphylliew jingmut lang, bad ngin shim ruh ïa kaba bha tam na ka bynta ka constituency bad na ka bynta ka district hi baroh kawei. Ka Ri Bhoi District, nga sngewtynnat ban ong ïa phi, ka dei kaba paw khmat tam ha ki district baroh ha ka ri India. Nga tharai baroh ki leaders ki tip bha ïa kata. Ïa kaba la tip da ka sorkar India ba ka dei kata ka aspirational district. Ban kyntiew shakhmat ïa ka district bad kaba don bok tam ha Meghalaya jong ngi ka dei ka Ri Bhoi District. Te phi ïoh nangno kum kane ka kabu ksiar? Kaba nga kwah ban ong ïa phi, ngin shim ïa kane ka kabu ksiar. Kiba bun syrtap ki scheme, kiba bun syrtap ki plan kiba ka sorkar India bad ka sorkar jylla ka la dep thoh ban pyntreikam ha baroh ki san tylli kine ki constituency. Ngan shu ïathuh ïa phi, don bok ba wan noh sa kane ka election MP mynta, don bok palat. Khrui phi ïa don katne. Kane kam dei ka canvass election. Ngan ong ïa phi, kane ka dei ka jinghikai na nga u state president ba ka district jong phi ha kawei ka sngi kan long the best district hapoh ka ri India. Kiwei kiwei ki party ïa ki wan ïalap election, nga tharai kin ïalap beit, to thep vote ïa nga, to thep vote ïa nga. Nga ngam ong kumta. I Kong Ampareen, i candidate jong ngi, i la dep kren lut baroh, i la ai ka jingphla sha mynsiem, ka la biang. Shong sa tang u bakla ba mut. Nga pat ngan ong kumne, na ka liang jong ngi ka party kaba ïalam ruh ïa ka sorkar, nga kwah ban ong ïa phi kawei. Ngi donkam kyrkieh khamtam ïa ka district Ri Bhoi ban phah ïa ka MP kaban leit tynruh lem hangtei ha ki ministry bapher bapher. Bad ba kan long ma ka u paip um ban wan supply, kaba ngi ong ka Greater Water Supply Scheme Nongpoh. U paip uba heh lyngba jong ka nongbah hangne ha Nongpoh. Bad na ka tangki kaba heh nangne na Nongpoh, ngin ïa sam sha kine kiwei pat ki saw tylli ki constituency ban bsa, ban pjah, bad khamtam eh ban kyntiew ha ki bynta baroh. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi, kane ka election kaba mynta kaban sa long ha ka 19 tarik jong une u bnai uban wan, na ka bynta jong phi ki Ri Bhoi District, namar nga sngewthuh ba ka briew kaba lah ka ktien Hindi ruh kiak kiak. Namar hangtei nga phi, nga kawei kaba nga duhnong tam ka long nga leit meeting, u minister uba nang bha ban kren English. Hynrei kaba phylla tang shu shong ha miej jong u, shi kyntien um kren, u kren da ktien Hindi. Ïa ong kumno ban? Nga kren phareng, u da kren Hindi. U kren Hindi, ka Hindi kaba ma ngi ngi ong kaba jar Hindi. Ma ki pat ki Hindi jong ki kaba ym ïa pei shuh ïa kren ma ngi. Nga tip ma kren Hindi ma nga ïoh shah kem, ïoh shah shoh ma. Namar ngi ngi kren ka hajai ka, u te um ong ka. Phi. Pure Hindi ki kren. I Kong Agatha bad i Kong Ampareen ki la biang ïa kata. Ki la biang ïa kata. Na kata ka daw kumno ong phi, u khiew uba khlem don um, shu lynñiar bad diang bad mon. Khlem don jingmut ei ei wer. Hap tang ki sla dieng, kynmaw bha. Ba kita ki sla dieng dei kiba la phuh stem. Te na ka daw nga kyrpad ïa phi ko ki longkmie ki longkpa ki pud samla ba ïeit. To ngin ïa duwai ngin ïa kyrpad. Ha kaba dei bad kane ka election MP kaba mynta. Ba U Blei un ai ruh ïa ka jingshai ha ki nongthep vote jong ngi, jong ka Shillong bad jong ka Tura. Ba ngin ïoh ïa kine ki arngut, ki sim pah ki sim song. Ba hadien jong u bnai June 4 tarik kin leit sha Delhi ban sdang ban trei ïa ka kam, ban ïarap lem ïa ngi ka state government bad ban ïarap lem ruh ïa ka sur jong ki paidbah ka jylla baroh kawei. Khublei ïa phi shihajar.